Balai kamlong ka badai bapen itanat samla ya ki kentai ki baswas nem ya pi kublai perlok samla apira pura na ka apira channel dan cibun ki perlok jenga ki babu ya ga jingkeli apira nga kwa samla handre ngam itanat ya ki kentai ki ba hapo snem yang namar bagi dang lek klung nga itanat pat ki kentai ki bala swas nem yang sis namar snem lai snem saus nem san snem shipos nem ruk namar bale ki kham sngo thu bat suk ban ya keren bat ki hatu kalong ni em ka badai ngini kana lor mata kata kapang mentangin shua bangin ya seprang ngaku aban wan ra shwa pi ya ka khana ka baju ja keleng sodong ha ka beri uhnyu tra ba wei urang ba u badan buram wei urang ba u bala don ki kun ki kti ki bala he alasan kalau rodang don hiyeng handre ha bukut ki snau ka khana ba uni urang ba udang ya lok shawei pat ya ka kentai ka wei pa kentai ka barang samla ke kita ki kana kita ki jingjaki jelai hadu kata-kata ba orang ba ubo biang kamai orang ba ubo kumni kumtai ubo biang dong sedong bahaga yang bahaga sam uba tips ni tip riu tip lei hendak udang ya lok pat syawe ki ngaju sngo ba ki bri ki ong kumno put kita men klem akor put kita men klem ran put kita men ku abrai put kita men ka dang galok hayeng ki kon ki la her kadang kangar gane kadang kangar kadang ku sini kadang ku este put pa ngari sngo ya kum kita ki jingi tu kana handai ngan ong ipi kam dai gijing bakala jong utu orang ba kam dai gijing ku abra jong utu temen kadai gijing bakala jong no kadai gijing bakala lang jong kentai bad usin rang pi ngin pai mata sya gijing batai jong ka science kata kadai gijing sisha heru ba pi nadu kisnem ki ba ka kentai kala sedang ban kala sedang ya gijing poi bana jong ka gijing kwa senrang jong ka kala sedang mata lesi anda galak sedang ban ya tho bat galak sedang ban non ulok adu art post nem ne live post nem kan yai kwa man la ga met man la ga singi ban ya doran kat ban ya thi alang bat u tengah jungka henry katang supoi ha usnem ka tang supoi sau pusan snem karta ka jing kwa tengah jungka galak sedang ban hiar no cepo kumut ba ka jing kwa kan ni ka jing ka sek drive ha tin pareng ki ong ba ka jing trang juga katai kadai gajing ais ngu bha jong ulai ngim dai ban sungu peri kita kam dai gajing klam kor bang karen kadai jing sisa gajing kwa jong ka katai ban thia tengah bar ulak hadin bakal apoi sau pesan snem jong kadin bala sau pesan snem jong karta kala sedang ban hiar kata kemut ba kan kam da kwa syu ban ya thia tengah bar ulak jong ka hanrei u senrang pan ngong pi la da poi sau pesan ru udang klan hi gajing kwa tengah jong u mentah hanrei post nem ru udang klan hi tak do ban poi hinyo post nem kani gajing kwa tengah jong u senrang kan sedang ban hiar hanrei om dai bat baklan bakan su hiar kan san kum hiar ka kentai hanrei wat la da poi nyo post nem ru gajing kwa tengah jong u senrang kadang don hi hanrei kala kham du na pat la sil ala ban kontrol leka mentangan ong pat haba hanrei ka ek baja pat ha kitu gi yeng ka bang ong ipi ba ki ong bo senrang upet na le ne senrang u yolok na chwe enda ula temen gidan ki beri ki ong ba put ka temen klem okor put ka temen klem ran put ka temen kwa barai pi ha ka singi ya tho shong kurim u pastor u padar ong kumno yakini ki armut ki sistemen ki ong no u ngai ka kentai hei pi kloi ban simti ya une u yo ni urang ba kum tengah jong pi hadu ka singi ke jingyap jong pi ban pendep ya sngap ha ban pendep ya ka kamram kenti kurim sngap ha ban pendep ya ka kamram kenti kurim ka kentai ka ong hoot usen rang ru ong hoot henry endala temen pat kani ka kentai kala sedang du no ka sek drive juga kala ka sedang du no ka jingkwa tengah juga ha ka met juga teng uni lek se uni usen rang ukwa ban kiu kurim yika mentah kani kentai kala sedang ban knyum kani kentai kala sedang ban lek thlia henry habukut hi neduk sedang pat kular kumno lada im len kat badang im lada pangle ni sitom lada longkum no kumno kini baru arngut kidai ban pendap ialah ka kamram syong kurim kata kemut ba une ka kentai ka dai ban penhun ya gejing ais ngpa ubele ya usen rang udai ban penhun ya gejing ais ngpa jong gejing long do jong usen rang baru arngut kidai ban pendap ya ka kamram kentiu kurim handre anda ladap sau pesan senempat bon ki longkumi ha ka beri hunyo trap namar bele ka kentai ka dai ka badon ya ka bor ka kentai ka dai ka badon ya ka bor menta usin rang ulet sa ying jong ka tengah jong usin rang ubam ya ka jana ukhiu ja jong ka tengah jong haba kani ka kentai uni usin rang ukwa ban syong tengah ukwa ban kiu tengah ya lik yala ka lok lejong kala sedang ban khunyum kala sedang penat kala sedang ban lek kum tai namar bele ka ya lejong kam da kwa syu re ya usin rang pat kam sung thu ya ka jing don kam ko jong na ta ka daw ngi sem ba usin rang barbor u bakala no chwe na mar bele udang don kam ya ka
jing li song kurim ha ga jing im jung u kam dai ga jing bakala jung u ba u kwa dan kwa skwa anda lo temen ru ga dai ga jing ai song pa jung u ble u menta kan ni ka lok haba kan ni ka lok kam pendep ya la ka kam ram song ku kam pendep ya la ka kam ram song kurim kan ni kan thei ka le ya ka ba bakala ba kam pendep ya la ka kam ram bat ule si don serang ki ba bakala no na don pat ki ba ong ba phut ka temen klam akor han dai kata kam long ka ba dai dai namar ba kan ni ka thei kam pendep ya la ka kam ram le jong ba uni serang ula ai poi sya ka jing bakala menta balai ngan ong pi kam long ka ba bha ba phin yo samla ya ka ba shwas na me pi pe kat ba kan thei ka dang don hapo sau pusan na le hapo san phos nam karta ngan ong pi kan thei kan sa i pi kan burom pi kan kloi ban le ka kloi ban ya thian kat ba pi man la ka met han re anda la poi hadin habut pat anda ka la poi gini karta ka ba yu pi la de pi dang khna pi la de pi dang beng karta pi dang khlan ka bor pi kwa ban ya thia tanga ba ka samla ju pi bar kan ka lok ju pi ka ba pi i man ta han re gini ka lok ju pi kan sa kern thlia kan sa ker panat kan ka tai kan om poi sinu kan sa kta ya ka jingi dei ha ka por anda phila temen le si pinsa kulmar klik kum kulmar bon gi senrang ha ga bri nyu trem ban laj na kata phi dei ban wat samla barbor da ka ba ha po karta ye phi namar ba kene ka sek life lene ka jing ko jing kya jong ka jing long jong ka jing ya song kurim jong phi kan sanang kan sa long ka ba ya baik ya renti ho kata kam ja ha ke hap pedeng baro don sibun ki kentai don sibun ki long kimi ki bas ngotu ya kata ngi ai burom ki ba pendap hok ya ka kamaram song kurim han rei ngon pi ban bu ya ladi on the safe side lani ban bu ya ladi ha ka jing ban la ya ladi na ka jing ma ka long ka badai ka long ka ba ba pin yo na ka kentai ka ba shwas nam ya pi manta ngon pi ha ka jing ha ka kumbang ong mende haba usin rang ulet sa hayun juga kentai anda kan ka kentai kala namar baka kentai ka ka klik jung ka yin ka kentai ka ka try ka jung ka met jung ka kan sa khunyum kan sa le don bor namar ba o me la da me kan sa thliak me usin rang namar bala dei hukum ki be ki jat beriu pi usin rang ude ukli jung ka yin usin rang udon ya ka bor ka kentai ka wan sa hayung jung usin rang la ne ha ka yin ka ba usin rang utien udan ni ka bor ka kentai ka koloi ban long ka lem no ka kentai ka long ka koloi ban long submissive le ni ka koloi ban IT hala utenga jungka kat bale utenga jungka ka kentai ka be ye jo la utenga ka hun ka biang ka bet handai ha ga jaj beriu jingi namar bangi gi serang kasi ki le ayen jungka kentai ki serang ki hab ban ko ngu ya ka jing ong jong ka lok na ta ka daw kam long ka badai le se pibu ya le ha po ka jing riam ka banta ka balai ka penduduk no ya kene ka bor jong ka jinglong rang ba pi hambas dang do ka kentai ka khalai in kong maka ya ka singi kalai in kong maka ya ubnai kan ni kentai kala kam experience ni kentai kala kam sempang ban ya pi bon sirang ki banga sem hamba ki yo ya ka tengah juki ka ba kam shwas ne miki kilong ki bri ki ba jarjar kilong ki bri ki ba jar namar bele kan ni ki haban pendam ya ledi ha ka tengah belum le se ki ong ba ki kumba ki snap di ka apira channel menta ki la sedang ban le ban pendan kam ya ka ba ka ngi ker ka apira channel ban long sedang uba don bor le ban le don ban penlong ukarat halor ka yeng ka sam hanre haba ki yo pat ya ka kentai ka ba shwas nam ya ki kan ne ka jing wat la ki smutu makana hadu kata ya ka jing kodor jong ukpa jing kodor jong ukli jong ka yeng kum urang ba ukli ka yeng andai namar baka kentai kala kami smutu ba ka kentai kala kami i jinga ya kita baro kan om ailat ya pi wa pin le ya kata kum ukli jong ka yeng namar bele kan ni kentai ka kam smutu pi ong kan so ong pi kan sa sneu pi kan sa perkat pi kum uta ukna ubah hapo jong ka ubah ka kala i shwa ya usngi ya ubnai ubah ka la kam smutu ban pi habukut ka penyap no ya kan ka confident jong pi kum urang ba lani kum ukpa jong ka yeng kesem na ta daw ha bukut hi ki kon ki tiru kim de ki kon ki ti ba don ya ka man sisa ki don ya ka bor sisa kum bolong ukpa andre ki sulong jai blem kum bolong ukpa kum ta ki kon ru kimi ki kon ki ba blem ne ki kon ki ba jai kum bolong ukpa andre ngin ong naga banta kat kum bujis tu jinga ngakwa ban mi naga yang kesam jingi ban mi ki kon ki ti ki rangba ki ba domriang ki rangba ki beduki ki rangba ke ba don ke jisir ham naga bata ke jaj priu ki rangba ki besulur ki rangba ki badon ke mensim yikun naga bata ke jaj priu handai mental da ukpa jai jakle mele uba syak peniat hala kalok lajong uba hap ban ko ungu kat ke jingong golok kum no ngilak man penmi yakum kita ki rangba hapok ke beriu nyotrap na ta kadau kat kum ke jisnu thu junga hi kat kum ke jing yo i junga kam long ka ba bhai phi perlak pin yo ya ka kantai ka ba shwas na mi pi na ka mentakan kana mentakan ni ka daw ban kong na ka mentakan daw ba ar ban na ka mentakan daw ka balai